Na ka jingya jongopor bat ka jingnang ki stat jongsor nongpo bat ka jingnang bun jonggi babe se ka kam ka jam bat bun ki babe ye ka por ha ka jingim ka baman la ka sngi bat ka jingdon jong ka surok ba ka bagi kali ki bayat ha ka ning surok ru ki de ki babe se ka kam ka jam bat ki jupan her stat ye lagi jonggi kali bat la banong bah ki babun ki khap ki juja ki jingja ki basungsi ha ba jam ki khana school na shiliang sha shiliang surok pan poi se ki jika pule bat ka pendap da ka jingso khya ya ki nong ilam jong ki kunhun ba pher menta ka singi da ka jingso khya halor ki nek aka ki ba ki dikhot jong ka seng KSU ki ladawa na ka por sha ka por ha ki por ki ba kham man shwa na ka benta ka jingsangan jong ki khana school ki samla pule bat kum juru ye ki pai ba Bagathany nongpo kentup nadu na syang bangla bat ter hadu ki benta ba kham syakmat ka surok service route ka surok ba bandon ki jingking ya kijat na ka benta ki pai ba ki badon kam banjam na siliang surok bat la ban kedo bagane ki jing dawa ka dik balayat menta la katto kan snam ka bolong nadu snam ahjar khan reu kini ki jing dawa ha ka bai dei bat ki jing sangan jong ki pai ba nong lej nong wan ki dikhot jong seng KSU ha ka jing lam jong president ka North Khasils district unit usamla federal kharkamni kilelit ban penken mau ye kijing dawa jong seng ha ka ba menta ka sngi lebu de kijing kular ban sina hadu nyau teli kijing king nyai kijat lane ki foot over bridge ki bakenthop hadu na bernihat ter hadu haumiam bat on bu ha ki jeka ki bolong don kambha bat ha bakren sikilat pathai kubor hadir kijing liya kendu ya deputy commissioner ke district usamla federal kharkamni uri president ke seng KSU na North Khasils district unit ulapan pau ye ke jing so kya namar ke jing let petho lane ke jing survey kalalong na kapor sa kapor kat ba om syam lala bantay ya ki tegi foot over bridge henry ha ke jing ekran ke ba menta ke sngi la yo jing tip bahanong po on bu no hadu lai teli ki foot over bridge nalor kata kaseng kala buru ye ke jing dawa ban pen baha ya ki nala pen tuyum bat ban pen thamayaki ban light na ke jing shlayum nang tagi street light ha silenter ka surok ba na ka menta ke jing sngany ha kapor manmet ka jingpet perman ya ka jing penher stat ke kali ha surok ba ka baju ab jing ma bha ye ki pai ba bat ka jing don jong ki kali ki bakit palat put kentup ye ki we ki jing ki bagi pai ba ha surok ba ki mat jing bat ab jing ma idong ka bari hapo joka town hapo nongpo ni penpau yo usa ban klipat ya ki mat jing dawa jogi hapo miswa haus tem aja khandreu ila pha sha u project director joka national highway ila pha ru sha u minister concern bade topor usnam aja khandreu Ministry of Road Transport wapha reply yangi but la kubur ini ki points ki bingi ai jumut ban penolong kamtam ya ka foot over bridge ke bade banungkam hapo nongpo kelajudan kata ka section husnam ajar po apply ba nginyo ka foot over bridge hapo arpomer anongpo bat homsning tangba kasyukut no tang ka inspection te hani ka mata ka por ni perkemau di si bat ngi klib yang ya ka bangi nagli ka seng gila bu ya kamat jindawa syapok Ministry of Road Transport Highway wa kin penulong ya national highway ten yang jusiru ula shim khia ne kam adu ki benai balaj bat menta ngimde shu tanglai tli lan tang awe hanongpo indio menta hanongpo sakumba artli ke blaong disi bat baru hapo riboy kan long nyau tli ke balong nadu napo bornihan adu hapo umiam te kaba dokam hangne kadai menta ngipe ya kum gajilong cuman joka srong yui ya kini kinongwan knowledge nongwan ka jemput kam ya kan ka jingnya state juga kali ye ke checking jong ki department napo police bat napo DC office bat kam napo DTO office ru re ka ibu kam hang yo ba ka jununa ha kini ki junction ki ba kini kena school ki lek ha por step bat ki wai por ski bat ka no ski yo ba ke jinun kam ini ki zebra line ki rumble ki ba la men ski kali te lada don kum kita long kan pensuk ya ki nongnya kali ru makin tip ba kane ga jaka kadai kaban hap pensuki no kali te nomor ba lading pe ki sedem gu balik ki kena jongi labun belajar ji accident mong tang kena school hendrai ki knowledge nongwan ki buan lagi week snong te hane ka por ka khilmat ko matang ong ba udi siru kubur kata but nagliang jong uru na po office unilek berken syaka sarkar ban penyo daki kinja kamera ki bala ban ring ya kan ka speed pala ban capture ya ka ban tip ru bat ai ya ki lamba ka fine ka ba kuna ka ba he te kita di kiwe ka ba ngi keren ban pendep ya kan ka jingdon kam jong kilai da pipet ha ka janben ka kinonglet nawan ki bawan na bun ki jelai jongi
beli jenguk kai pertai bawani kam kijam babun hadu janbet kaban ong khnai ni spo bejeru dan ngi pe ene junction kabadan hapo Bethany Hospital hakaba ki knowledge sumar ki khamshem jinjar namar bakamdun galaj kobiang ki kali ki babun te ki traffic ru hapo prabeje ki laput no eka duty lajong te kalong ka ekegi ba ka khamlong i shong sir hak pe jaka te ngila ong user ban yo no ki floodlights bakatu ka jaka area kan shai bat kani ka downgrade hang neru namar bakinolej nongwan ki kambun ki sange hang tu ban yabam ban shong thaj te ban punyo to floodlight sang tu hapo downgrade ban hapo Bethany Hospital te neliang dusi wabu ulpa jinya keren bakin sadon kita ki street light ki basasdang nadu nate napo nate napo Shamangla nong nadu Shamangla nadu napo Pamrio bot kamta terter hadu kane bekut jong ka service lane te kita dikiwe ki bangilai keren te neliang dusi rubun paw baka jinor kam balada don ka jingduna ka street light in second part ini ki light ki baru kam he kum kini ki floodlight te habai dei bat kini ki jinglek jong jingpet jong kini ki jingdap por slam yo iba kidon ki drainage bat ki kanal ngi dong no kanala bat kadong mensuang yo i hanong po padon kene folien ki bon kimdi ki nala hende ki dong ki bahe lani ki kanal te hadin ma marmot ini surok ya kini ki dong ki bahe lani ki warit nong no lapan kelano ya ka kum kanala kalane ka drainage te kum kita lu idong kam rectify ba namar ka jingja jong jingdap lada slap tang arkanta na lai taru kapun ye ginong lek nangwan pakam tam ye ginong song snong jong tu snong ki jaklia ki jabo jaban bar khoi ki poilot se tahing te kalong ka ki bomlong unhealthy imla amtip yo kami sawi pat ka epidemics lemba jokane ka jing jaklia kami pat kawi ka jingpang tingi so ban sko sedisi ban karpat show nahai ba un ya le karbala ban pedkela biang no ya tu kinala sya kadong lane ya ka drainage sya ka kanal ba kadam dan shoot ka jing dap bat kamtam ka nala lane ka drainage ka basna hang te po nong po yo ina do pasang do bakut jong ne ka service lane kam dalong ka ba itanap wat ki ba kinong yat yaki najong juga bla pelong ka footpath ru kam da i shongkia lane ka bu ya jimun sa ba don ki clear do tinglai jumut di DC ba ban pentinat shoot ya ka nong po ya kitu ki drainage lane kitu ki nala ki ba lasna yaki penkelab hano eka gum ka footpath bu lang gum ka railing ba kan long ke ban pensuk yaki nonglek nongwan bat kamtam yo nonglek yo bar kinyat lemba jong tu kolenti namar phiniwi kambun kimdan bayat shoot na tu ka jakala ne ka footpath kambun kiyat na po service lane pini kali ru kiyat service lane ki breur kiyat na po service lane te kalong long ke ba penjenjari ki nonglek nongwan teng ka penburu jimen saw namar kidor ki kali bakam yat stat bro te kita di ki points ki bangibu te khaba dong kam kade halor kade surok jungi dala pipe yakane ka national highway ngin shim itang nong po kat menta nyui ka kali ka bayat menta amde shu kali ladang ipe tang ka kali spo tayaru nyui ka kali ka long gumba ar lai mala ikakit kumbasan phone riboton nyui ka jing dheng jong ka jiksnew jong ka kali jong ka surok ru kade lamba jong ni surok re ngamong tan biya ka jiksnew surok re ngai iyo ga jing ima ba kini ki kali ke bedetang shimala kilami kumba ar lai mala ba kinongnya kali lane kinong don ha surok ru kila ima ba yo ka kala kumno ke trok tingi perpau sedisi ba kumbang itip ba kani ka tool plaza ba kadon ka bangitip ba kade lemba ka bill operate transfer kalawan lemba arpos nem license nem ban pendap ban marmot ya ka national highway nang ta khanyos nem ba kan bu ek tool gate lan tool plaza ban krong ya khajna kat kum ga jilut josep jong ne surok tengah so ba kum ba ai jumut ba kadai karkom ba kadai ru ka benta ba ka National Highway Authority of India kan bu no la kajong ka bridge namar baladang UI ka bridge of state government kini ki kali ki bayat sanphon rupotom ka ba wat na ka Supreme Court badan buram ru kalabu ka order ba kata ki tayar kini kata ton hereng UI ba kispo tayar menta ki ket sanphon rupoton kamdei tang jing snew yang surok hendai ka mi ka jing ka bu yangi ka jing maru ba kini ki kali kila ban kelahan no ka cakaru kila bentap ya ka kali la ni ubreu tingi bu kita kimat ba ki points ke bangi ai jumut judisi pada yang disiru ulah ba ngin ai ya ka por show ba un ya discuss ba sen comment ba ladon kam man bu no ke webrish hangte po tool plaza ka badai ka rukom ke Carnival Fest ke Henrio ha umsning Lais ngi lenter
Kendai Shipo bat Katway Jari Kurisau Arhajar Arbusan Hamadan Umsning Town Dorbar. Labu ujung temu baka pisah ke bami onirap siaga school Umsning Town Dorbar Secondary School. Nalor ke bam gedi ke ba on penbang pensinyam. Kindon kijing penbernya nak nongrawai bapau ke jela. Ke hausi bumper ke lucky draw bat kiwai. Wan sepi wan ma abahi kata masa ste tang bayarap ia ke school se. Nagbentai ke jing tip ki babanya. Pun hagi number Henry not kendai arnyo line nyo ar lani pranyo non Henry sau Henry